Ka khuid ïa ka wah Myntdu ha ka 9 tarik Naiwieng ka la pynlong ïa ka dorbar kyrpang ha Ïung Walieh ka dorbar shnong Chilliangraij ban pynsngewthuh halor ki aiñ ki kyndon ban ïada ïa ka mei mariang bad ki sawdong sawkun jong ka. Ha kane ka jingïalang la don bynta lang ruh da ka District Legal Service Authority West Jaintia Hills bad Meghalaya State Pollution Control Board Shillong. Ban myntoi ki waheh shnong bad ki dkhot ka khuid ïa ka wah Myntdu, ka Kong S Phyllei, Chief Defence Counsel DLSA West Jaintia Hills, ka la batai halor ka phang Various Provision of Environment Laws and Harmful Impact of Pollutions and Environmental Degradation, katba u Bah W R Kharkrang, Senior Environmental Engineer MSPCB, u la batai halor ka Solid Waste Management, ki jingshah ktah jong ka mariang nalor kiwei. U Bah W R Kharkrang ha ka jingkren u la pynkynmaw ba ka KHADC ka la don ïa ka aiñ Waste Management bad Building Bylaw, kumta ka long ruh kaba donkam bha haduh katta katta ba ka JHADC ruh kan thaw ïa ka aiñ Waste Management bad Building Bylaw. Ha kaba ïadei bad ka wah Myntdu, u W R Kharkrang u la ong lada ka wah Myntdu kan duh kan dam noh na ka jingbym nang ki briew ban ñiewkor ïa ka jinglong kyntang ka jong ka, ka jaitbynriew ruh kan sa duh sa dam. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingïakren ïamir halor ka jinglong jingman jong ka wah Myntdu na ka jingdap shyiap dap khyndew jong ka wah, khamtam ka jingbym ïoh ïa ka umrep umriang kaba biang, kumjuh ka umbam umdih kaba khuid kaba suba. Nalor kata la ïakren ruh ban kyntu ïa ka sorkar, kumjuh ka JHADC, ban pyntreikam hok ïa ki aiñ ka NGT bad kiwei kiwei. Ki dkhot ka khuid ïa ka wah Myntdu ryngkat ki waheh shnong, hadien ka jingïamir ïaphylliew jingmut, ki la rai ban bud dien ïa ki kam kiba dang sahteng, bad da ka jingïatreilang ki waheh shnong, ka seng kan nang ïoh mynsiem ban trei na ka bynta ban ïada bad pynneh pynsah ïa ka jinglong kyntang ka wah Myntdu. Haduh kine ki trei karkhana haduh mynta kat i heh ki bru. Em ki karkhana, em ki thaw jngai kine kiba la pynleit beit kane ka, ba pynleit beit ki toxin, ki toxin, ki man bi bai au bi. Kitu ki trei karkhana ne kiba kreh kitu. Ïa kitu leh kajuh ïa ki jingpynchitom. Tang wat ïa haduh ïa ki karkhana te em ka, te em bor ka sorkar wow pynchitom ïa ki haduh wow u seize, u khang khyrdep ïa kitu ki karkhana lane u seize ïa ki tiar, ki tar, kiwa em kiwa pynkreh kam ïa kitu. Ki bun sien ïoh ba balei ym don ka aiñ. La don ka aiñ re, mano pynkheiñ, ma nga ma phi ba pynkheiñ kata ka aiñ. Ngi kwah ba kin don khnang ki aiñ, khnang ba ngin sngewtynnat ban ïathuhkhana ba ngi la pynkheiñ ka aiñ. Kata ka jinglong briew ba phylla ba. Katba pat thoh no parking hangto, phin ym kynmaw ban ïa park kali. Shisha ba i signboard no parking. No, wat nym ïa, wat nym leit shabar hangne, hapor mynshuwa pat don tu ka sign, ym don balei. Mar sngi ba don tu ka sign, te leit khnang. Ngi ta ka daw, ei ba nga kwah ban ïa u ngi, ma tu, nga lyngba ka jingïa. Ka jinglong re, mynshuwa, ki briew kim ju kylli. Ki ïoh haduh ki marks, kim ju kylli ki pass kumno. Hynrei ki peit ka jinglong. Ba nga kwah ban wan lang biang kata. Te la peit ha ka jinglong tynrai jong ngi ki riewlong khamtam lei. Ngim don jingthoh. Ki ong ba phylla ka jong ngi, ka jinglong jong ngi ki riewlong ka ngim don jingthoh, hynrei ka long ka jingbatai na pateng ha pateng, na pateng ha pateng. Phin da peit kine ki rukom leh ki dustur, ki riti ki dustur jong ngi. Hato don jingthoh phin wan kot phim lah. Hynrei ka dei ka jingkren na pateng ha pateng, na pateng ha pateng. Te na kata ka daw ka long kongsan ngi ba ngi, nga trai bun na phi, nga trai don khun don kti, nga trai ngan kylli phi, phi isih i khun la jong. Nga trai don wei bun jubab ba isih. La phi leh da kai, la phi leh da kai khun la na tu ka por. Phi lah ban tim, phi lah ban leh haba kut hi ka mynsiem phi ka don hi ki khun. Dei ne dei kata. Hynrei kylli kane ka jingkylli. Hato ka jingïeit jong phi ki khun ka lawei ba kumno phi ai ki? To ka jingïeit jong phi ai ki leit, ki la leit pule, ki la leit pule, ki la ïoh certificate. Hynrei ka mei mariang ka kumno phi ai ki? Hato da katu certificate lah ba phi ïoh ka liang ka khuid? Halor katu certificate lah ban ïoh ka umdih ka khuid? Halor katu certificate ka koit ka khiah ne ka jaka sah? Bad bun sien nga ong ïa phi, phin lap ba ki briew hi kiba sah hi ka jaka ba kham khuid, ka jingmut jingpyrkhat ka pher. Ngam kdew kti ka dong ïa u hangne, phi sha phi tip bha. Kito ki dong hi kiba don hi ki ïing ki sem kiba kham khuid, naduh ka surok syngkien kaba kham khuid, naduh ka sawkun sawkna ïa u kham khuid, phin lap dei kren ïa ki briew kham pher. Phin leit pyneh ki dong briew kiba kynrung kynram, te ka mut haduh ka jingïakren ba kynrung kynram. Te na kata ka daw ngi dei ban pyrkhat noh biang, ngin phai dien biang sha ki long tymmen jong ngi. Ha kaba ïadei lei bad kane ka kam shaphang umïut. Phin peit ki long tymmen ka Environmental Protection Act. Kane ym shym don jingong kren shaphang ïa ka shnong. Namar ka tip hi ka kiwei kiwei bynta na ka ri India, ka don ka panchayati raj, ka shu mutdur beit ka ïa ka. Ka dei ngi sngewthuh sngewthuh ngi kwah ngin pyntreikam ïa katu ka waste management rule. Kumba ka long hi, kan shem jynjar namar ba tang shu kren shaphang ka bor. Ngi hap phai ngi sngewthuh. Kumba jinglong jong ngi ngi hap phai sha jong Washington. Hynrei hapoh ka rule kam shym mention. Ïa katu ka rule ka ïa ka frame ka ïa ka KHADC ka hangto ai bor ïa ki rangbah shnong, ka long jingithuh ïa ki rangbah shnong ba ki don bor ban teh lakam halor kaba pynkheiñ ïa ki aiñ kiba buh halor ka jingkhuid jingsuba. Ïa kren ai da petition sha ka District Council. Ba dei JHADC mynta ba kan kyndit bynriew noh, ba kan wan bad ki bylaw la jong. Mynta i bai kren shaphang ka Wah Myntdu. Mo kata ka shna. NGT to ka ai. Hynrei mano ba ai permission nyngkong ïa ki ban shna ïa ki? Ki ïoh light ne, ki ïoh um ne. Kam dei lyngba ka certificate ba rangbah shnong. Ki ïoh PhD ki briew. Bad kata ka dei ka jingpynbynta. Phin lap naduh mynshuwa hi. Ym donkam ba phin leh PhD, ym donkam ba phin leh research ïa u. Ka jingpynbynta u ïoh ba sa naduh ki long tymmen jong ngi. Bad hato ka por ko, ka ñiut ka dei kaba pyut, dei suda hi, kaba pyut ka dei ka tin ba pilor hi. Hynrei ki jingsong mynshuwa ki song, ki song da ka kot, ki song da ka sla. Ka pla ka ngi ju sngew sarong ha ka pla, ka pla ko, pla Khasi, pla Pnar ngi, ri shi la ja. Hata ka bynta ba ki ong ba em, ka bynta kawei. Ka pla shuwa ka dei shi bynta jong ka jingim jong ngi ki riewlum. Kata ka pynjah. Ka agri ïa u pure. Kata pynkamai ïa ka por. Tang namar ki kloi ba leh ban pynïabynta ïa ki ñiut bad ki dieng ba dei ki kot la ka jong, ba dei ki packaging la ka jong, ba dei ki aluminium foil la ka jong. Ka la beit pisa ban shna kita ki, kita processing plant. Ka long kumjuh ba thied kali kein. Kali te la thied la pynpoi haduh ko khlaw ïing. Hynrei ym don ba nang ban ïa. Ban hikai te ym treh ban hikai ïa. Kali ym shu support. Te ban pyntreikam ïa katu ka processing plant, ïa ki resource recovery center. Ka dei na ka liang jong nga jong phi ha ïing la jong shuwa. Ngin pynbynta shuwa ïa u ñiut. Ïa ba jhieh, ïa ba jhieh, ngan sdang shuwa da kata. La ngi la kham ïa shu meeting meeting, ngi sa pynkham janai shu, uei uta ba jhieh, uei uta ba jhieh, wat ha ka. Ba nga ong lei ngi, ngi peit kata ngi ym don jhieh. Nga trai ki don ïa u siang lei ngi bun ngi ïoh kane. Ngi ïoh shuh. Kane ka project ka sdang 25 snem mynshuwa. Ha kaba ngi kynduh uta u briew hapoh Guwahati. Te nga lap u shna u thied dei kane u em kane ka mobile kaba ïong ne ka pynkylla ïa ka sha ka Greece. Ka dei ka wah kaba ai jingim ïa kane ka West Jaintia Hills. Hynrei nga ong ïa phi na ka leh ïam leh ka don la ka jingkor. Leh ka ngi. Ba nga sngewthuh ban ong ïa kane. Bun sien ngi kham sngew kheiñ ban long ïa ka dei ba tei u briew ïa ka jaka leh niam. Mo la ka dei ka ïingmane ne, jaka leh niam, niam tre ne, la ka dei ka mosque ne, la ka dei ka temple ne. Oh, hangto te ym long ban leh bret ñiut. Hangto te ym long ban leh jaka ria. Te ka dei ka leh ym long ban shna ïa ka. Shna u briew. Te balei phim long leh bret ñiut. Oh, ka dei ba khuid. Te bret ym long shna. Ka wah ym wah. Kam dei ka kamram jong ngi, ngin kham kheiñ kordor ïa kaei ba ai U Blei nongbuh nongthaw. Kaba pateng la pateng, pateng la pateng. Lane ngi kheiñ kordor ïa kata ka jaka mane Blei, ka jaka ngi leit ban mane. Kaba shna ïa u briew. Kaba Ba, oh, la wan kiwei nongor, kane la hap pyntra, pyntra shna ba rai seng ba chuba. Te nga trai ai la kane ka nongshakri. Ba nga kwah ruh ba khamtam ïa ngi, heh shnong kiba don hangne, sngewbha. Nga kyrpad ïa phi. Dei, ïakynduh biang ïa ki heh shnong baroh. Ai, pynsan ngi kwah, ban wan, ban kwah, ta ki heh shnong ïakynduh ruh, kumno ngin ïa plot lynti shakhmat ruh. Ai, pynsan. Namar phi kum ki heh shnong phi don ka jingkit.